kali ang ka H&M South Kasil Sora i ai hublay ningkong ya ki MLA jongka Sora bat sela constituency ki bala wara ya gani ka systematic program ka badika scheme nang banta ka surok na Sora Silinter hadu mojrong bat habage de bakani halor ka jing ut jing nam ki pai ba ngilawan banjurep bat ngilap bakadon ka jing buteng dan ka jing penslam bantre kani ka surok rai ha ka jingwan bat ka jing train kan bat ISDU badi pe ya kani ka Sora division road ni sngotanat sibun ba I la ka assurance batah kini ki khandiat si indirect no ya kini ki kontraktor ki badi bantre baki de bantre no mars na ilat ka beneng bat ka surok saisien kum ka kruo na ka seng ni kwa baka diga scheme ka bakhat ar krur tam kandai ka jing mentoy om tai kontraktor re ka jing mentoy ye pai ba nong lek nyawan ham tam kinong nadu kinong tre sarkat kinong khai kinong lek yo bat kum ta ter bat sagoi ka khubor kalong ba hakot niu I ya kanika surok kapala dat siang dang ha kini ki khandiat banai hang ni ha dong school kabade ka lower Sora kalau don no ka jing julor ha tu ka surok tinakalian jungi layo bani keren di SDU bat isnotonat bat ida ai ka kitbok kirang hiru ya iba ilong iba kloy bani trelang nomor ba I la ai ka assurance baya ka tu surok kontraktor ki bade ban tre ka tu ki de ban tre biang sai sien khanang ba kalek kawan ki pai ba kanlong ka baya dai ya ti